Ki Noyalam ke Hinyotrap Youth Council Ribhoi District, Hapo Kajingalam Uba RC Thank you Vice President Utoni Shilla General Secretary Lambat Uwamis Lamin Vice President Mentakas ni kilalet ban yakendu sendon ya ka Sadika Dikshit Registrar Jong ke School Ba Mahatma Gandhi University Kabadan Hakhatlai Mer bernihat halor Shibun ki Jing Ujor balayo halor ke Rukom Trekam Jong ke School Ba Hadian ba Vice Chancellor kate school ba umdon ha kate gasni. Kimat ba ka seng kalayo ki jing ujor bat pensngo hakmat kate ka registrar ki kinthop ya ka jingbum yo shuti ki samla pule la kade ka shuti hapo ka district ne ha ka jilla ka jingmi ka jingpin ya pher jaj ban riyo ha padeng ki samla balet pule ha kate ka school ba bat kumjuru badai ban thongkam shwad ki khasi ki bala biang ka kerdan pule la kade ka no ka kam ka balaj ha kate ka school ba ha kate ke jinglet kendu ke seng kate ke register kala kam bakam judan kum kata bat kini baro kidi ke basyuthok tang ban pen but nam ya kate ke school ba bat ha ke jing ai nia jo ki nong yalam ke HYC kate ke registrar kala pen jam bat kular ban but dia ni kite ki jing ujor ba ka seng kala yo evidence for the Khasi faculty, and that should be that has been already noted down that Khasi faculties or Meghalayan faculties will be preferred. So all these things we are abide with the rules and regulations of the Meghalayan state, and we are trying to do all the things. And this is already we are doing. And this is not a case to discuss anything. We are already providing these holidays. Second thing is that we are already doing this. If there is any specific case, so we will find it out. And we are just right now we are sending or just giving a message or notice to all faculties and teaching and non-teaching staff that if any kind of discrepancy or any kind of discriminatory practice has been found guilty, so necessary action has been taken. HYC napok ka Ribhoi District ya hadin pengilayo sibon ki jing ujor mo naki kidon naki nokai naki student kidon ro naki non teaching staff kato kane ki pengilayo jing ujor halor kato kane ki jing ko ki ba kilayo thu hangi te kumta mata kasngi ngi lengba ka dorkas ka bagi lapan kre ngila ha sho vice chancellor jo kane ka slam kule hendrai namar ba ngimyo bani kilo yu dan sadeli bagi layo bani keren bagi Madam Sarika jongka iba page ka registrar te hadin bagi layo bani keren bat i ngila pau ya sibun tuli kimat kamat ka baningkong ngila yo ya ka kata ka jing ujor ka bakila itu angi ba hakin ni kisngi keladap lese hakin ni kisngi ki bonai keladap ba kimchu kham ai ya ki shuti la dai ka district holiday la ne la dai ka state holiday te hendrai hadin bagi layo keren ya kana kamat ka baningkong bat ini registrar te ilapan pau hangi ba kamdon kum kata te hendrai wala kata ro nginomla banda shania ngi ya kane ho ngi la ngi hadin bala don ngi keren gupta hendrai naklem jongi ngin saya budin hi hato kane ba kilapan pau menta kasing kadai ka jing sisa la ne kadai ka ba kila shuthok ahmad jongi kumki nong yalam jong ka HYC kapoin ba ar kalong kajing ailat ya kini ki teaching but kini ki non teaching staff hapo kane ka islam pule te ngingi kwa ba kampen pun lani bagi kita ki teaching bagi non teaching staff bagi ki nakaliam tu kan ke university kan kampek bah ya kini kepada ki lokal nani ki berujungi kepada napo kan ke dongkathan se napo kari kasi jaita hi borok kawai ya kan dia rumila tawa hoi ha ka bide bagan kamaru nakaliam ka jungki kila ya kila pan pau hi ba ki lek kumta ta e ka ba nadu basdang kila pan bon hi kita ki bade ki berugi jongi te wala kata ru nginang pan ya kalis ki bade jong ki teaching bagi non teaching ba ngin pe ang to ba hadukat no ba kini ki nakalim tu kan ka islam ki ailat kini ki khasi jungi la dai ha ka teaching la ha kan teaching staff pa dia kan ka matru wala da kilapan pau kum to hendai indang yai budin hinang ni skmat te kadon ru ka jing jor ka bangila yo snow naki student kam tam na po kan ka islam pule ha ka ba kadon ka jing pen ya fair ya kan ka jing long rulum bombe rulum ha kan ka juga pule te kumta halor kan ka bentar ho ya kan ka mat syam lawan naka syuki jong vice chancellor la na ini madam ani kadai ka jinglong jingman ka balong para maki hapo para student hapo kan te halor kan ka bentaru angi lapan sngo hai ba ide ban sim kia mardor ya kan ka bentar
kenang ba kum kini ki ekonomi hapadeng ki para nong pule la ni kita ki student ki ba pule ha kana ke Islam compare la ki de ki iru la ka de ki bana bar jela ki bana pok jela compare kita hande ba ngimkwa ba kin mi kum kita ki bar khoi te halol kini ki mat lai tling la yo ban pha ban la yo ban kren ho ai kum kala yo i haswa ban ya kren ngimtip ka e ka bala pelong ye ni madam ba kala don ngi pen ini a sandiat ban ni hang tu ha ba ngi la kren ha ka ba ila keren da kumne rum tai bala stang ban kelang hindai hadin bagi layu ngi la yasaj ba hadin bagi layu keren ngi la pensai ka e jing thumu ka jungi ka bangi wan hang ne ba ka jing snau ka jungi ba ka ne ngimla ban tip hato kini ki jing ujor ka jungi ki basisa lane ha kano kadur te kumta bangin tip ni jing sisa ni kwa ba ni kido ban menta ka singi lai kido ba na kalian jungi de madam ila pen pau ba kum kini ki barok bangi la kedo kamdan kum setia ba kum kata tang bawat la kataru ni kenda ka basai Bana kan yang juga sering minum susngap, lane minum susngap ya kan kamat, but ladang yuk ya jengu jorang deh sekolah ngimbar se, lese ban ya iru sekibor kiba kamhalor, namar bayo lese ki kena kini ting, lane kini ki non teaching staff, lane ki teaching staff jangan dekat college, lese jangan dekat university ki ting, bakin kimnut dan papa mat jungi, te hendai ngingi kentu, ngingi soban kentu ya kini ki badai ki perlu jungi napok kan dekat jala Meghalaya bakin wan mi sakmat bakin kenpau hangi kumpaseng. Bangin dup nang ban le ye la dami kum kini bana margim kwa ba kum kini ki kinje hapo putsam jong kari kasi jaitia la ne hapo kadong ri boy ka jongi te nakala jongi tangkum ta he te ngin sia pai ke bansa jarang ne semat la da kini le se kini kimat ki isu ke bangira mata la kintang yai peteng imber se ban hap yai sikibor ba kham halal